Sedang sakatama ka ba syirkaitam bat ka ba matam hapleng ke Amerika bat ke Iran. Bat peteng ban kerwit ke Israel ya ke Iran hadu ne kemit singi sajany. Bat kerwit ki bitu bombar jongkari Amerika ya ke bu tirthma jongka Iran menta ke singi ublay. Kam ki kubor jongka Iran bak Amerika kam la da lele ban penjot ya ki tirthma jongka Iran ki bala buri hakrem ke ba jeliu hadu khat saus pa sauf ka thma ka ba kham syirkhai menta ko stang hapdeng kari Amerika bat ke Iran. Namar wad la Trump ula penbna pajba bak Amerika kan sangi sansengi ban bom ke Iran. Henry minta pat ka Pentagon kala menjur ban pha hadu kumbai sepawah jangut kispa jongkari Amerika sa Middle East ban khenra sendon lingba ka ground operation ya ka Khar Island ka badai ka jaka supply umpniang ka ba hedu jongka Iran watla ke Iran kala ham lupa bakla depan pen upstrip lupa ban yakun nek kispa jongkari Amerika lada kinsdang ya ka thama ban kini ya ka Khar Island. Kumta ka jingyap jong sipai haparo arliang kala ban jurbha namar ka jingya penyap klep da kitir thama ki bala pen ap lupa kande ko syirkhai bat ka bama shisha. Kat kum ka Pentagon laong baga jing khenrana rengkeu kan ne da kitayo hakikat to kan ne teli ki benta jong ka Iran. Kat kum na ka Washington Post bada ki hajar ngut ki sipai rengkeu bar ki sipai durio jong ka Amerika ki balastang ban poi menta sa Middle East. Kabadai ka jingya kun thama ka ba matam hakane ka thama Persia ke Iran. Kabala pen ap lupa da ke Iran lingba ki drone ki namding ka jingya sit na rengkeu ki bom ki bala pen ap shrip lupa kum ka jing penyap klep ya ki sipai jong ka Amerika bat kane kan deiru karai ka ba matam ka bala shim da udun latrom. Kata banyak kun ban kini ya Khar Island ka ketem umpniang ka ba hedu jong ki Iran bat ki kato kan ne teligi benta ka khap durio ka ba hajan ka Strait of Hormuz. Ha ka ba ka Amerika kala pen kre hadu lah jar sans pa angur ki supai durio ki bala poi sa Middle East bat kan ne ka thma ka ba syirkhai tam kan sedang menta tang na ka daw ba ka Amerika ka thmu ban yok krino ya ka Khar Island ha Persian Gulf ka badai khendai 4% ka ketem umpniang jong ka Iran. Bat kan ka thma ka la ban neru da ki benai lakam ki kubor. Ka Israel kadang yepteng ban kerwit ke Iran da ka ba target ki ketem sipai RGC ka bala penlongru ban kolonia biang sa laingut ki komandar ka IRGC. Nang tagi kubor kila kamru ba South lagi bitu Spirit stealth bombar jong kari Amerika. Kila kerwit ya ka bu tirthman namding jong ka Iran kiba don hi krem bat hadin kata ki bitu bombar jong ka Amerika kila poi hir kendeu biang Hawajman Air Force Base ha Missouri. Kad bagi kubor ki Iran kila kambal lada ka Amerika ke pendon kam da ke B-52 bombar kan omla ban penjot ya ka krem bu tirthma jong ki Iran ka ba jeliu hadu kumba khat saus pa sauput kabala sina hapo jong ulum kum talada ka Amerika ka pendon kam da ke B-52 bombar kamla ban penhapi ki bom ki bala ban kesam lingba syapo hadu ka khat saus pa sauput bar ka ke baja da ka pendon kam ka Amerika da kita bitu bombar ngan sepet haki video ki ban dangwan ki sipai RGC kila pelajru ya ka dur jong ka jetma jong kari Amerika kabala tip kerteng da ka US Air Force E-3G Sentry AWACS aircraft kabala syak kerwit ha ki sipai RGC ha ka ne ka sithoding kabala dep kata kabala syak kerwit ha Saudi Arabia Airways ha ketem sipai kabadon ha Saudi Arabia kabala jot lapran nopum kum taru ka kabandangja nang nei syakmat tongna api kui pati kubor mandangwa blesibot